Ayo you blay ni ka par pat sa isen gani de sngi ka balai jong ni snam. Ayo you blay bolo don kat bangi na do sedang jong ni ka snam hadu de sngi ka balai. Bagangai ni ka sngi ka balai ke de sngi ka crown na ka menta jong fi. Ken ma bo jisu ro mi pat na ka sngi ka balai. U jona ro mi na ka kpo jong ka do kha ka sngi ka balai. Bangi I sha ba lai sngi lai miet bo jisu dan nagalom jing tap baradin nang tau da mi pat aga bor aga boram ngai kini ka sngi ka sngi ka command ya fi ka long ka sngi sha bo train ka ku ya fi ngai ba ka Genesis ka long ba ning kong ka khot ka balai ka ong ba blai ul ong to long ka jing shai ka long ba ngai kini ka sngi ka jing shai ka long ka jim ka jong fi ka jing shai ka jong blai ka nang ya bot ya fi bu nang ya lam ya fi how ta Richard ding ba un yang lam ya fi ta Richard la Bat ngada nget ru pimdan kaman kuslai ke ro. Namar bu try bangi shekri de try bu best palat. Mdan the way pat. Ngakwa badong ye FM ngasutu aga GM la jong. Ba blay jongi ude blay bole e baro aga timing ga jong aga por ga jong. Ngaju lingo e kata ngala ji duai men strong try. Bele mam ai no men tan re blay la dau I am kambyang ta ga timing. Nga sutu bu play jongi ule e em aga timing ga jong haban up ya ga por ga jong. Ba habangi up ya ga porga jong bleh habo bleh ule am ani ka da basisha haki eke baro tadi tangim dan kaman kerki eke baro ngim dan kaman kuslai eke baro ngim dan kaman perkatan eke baro namar ba ude bleh uba perkat na kaman ta jongi tadi ta lada pidan menta ha ta jing perkat balai ba uble umle yang akum ni balai umle kum tai balai umjuba pe jing duai jonga mlele I how try kata how try kamba ya ke jim jong fi dan kaman tension namar jisu la dap ong na do ka besdang wat ki kuslai na ka donot jong fi lemne worship ting la dap ong wat ki kuslai na ka donot jong fi to ngai viau blai to ngai hangaru ta ngi haban ngai pe ya ke ka bo jisu ong ngi haban ngai pe ne ka tien ka jong blai ya ke ba ka kren ya ke bo blai kular ta jungi ngai pe ka ta ka kamram ka jongi ke bet bangin le kemen hala ga sngi bangin ong bet tong ini le kemen badai ta kin ga jong blake ong ga ne ga sngi ga bo blake la bo ngini kemen ngini shat kemen man la ga sngi jo ga jing kemen namaru trai u a hingi kat kum ga jing dan kam ga jungi tadai ta la dangi thangan u blake un a hingi ya ga bam tadai ta ngi tip Biar kena kawai ngide ki beri ki batangan ba ublay rutip ya kata bagagay ladang itangan ublay ya kabamu na ibet lada bipe ki kon Israel abakia ya kerikla ublay pen biang ya kabam ke di oi ki miok pa ho ki obam ya ju iska ju nri ki klam yap pat am ki klam yap am tading ta habakila terkong habakila sliang ya om ublay jumla le ben ki hado kata ya kabaun pen terkong ki hado bakina yap snan am ublay ule ki kamba ukat yung mausiang kami ka bagi di maki baki marat ki baro tadai na kwa abang ifiga ni sngi ka bamanta film non kaman ko slai ya ka gm ka jong pi pem dan kaman ko slai ublay la tip ba ya ki baro unle ba ya ki baro kat kum ka por ga jong asutu ko mga ongi pinado menne bo blay ule ik baro aga por ga jong tading tan apta ki kna samla ko abang ifi ni ka por pinai ku slide han ban yo da ka breu ka bokom no no mialang samla ko loiru wanum ko abreu ko loi namar ba kan ni ka por da fidang dia samla ka ka por ifi ban kit ya ga lingkor kom ki samla ong ga ktin ga jong blay tan ko aban puli ka ka khot ni ka por ga mementa ka ong ni ka ktin ga jong blay ka ching roi sus na ni ka nong ga balai ni ka khot ka ba arfunyo ka ong ka bayo breu bo un kit ya kalangkor haba udang samla tading tam haba pidang samla ka bahaya pi minta ba pin shakri she ublay kwa if even shakri utrai kwa fin ai ka por ga jang sha la fi lelang samla no ka por kam pat biang Kilang samla fi awan spend time mak samla ga jong pi teng ka pen at teng ka le dom teng samla ro le se le at le dom ya fi awan ple ka por ga jong fi ga jimu per khat ji hau tau bril ne ha ga bril nga kwa ba no fi la da fi pat dei ka por ban ya lang samla ga dei ka por fi wen shakri shwa yu blai la dei ka por u try on fi u blai jungi u le ka por jung ta da ba bal ka anga dan ka por ke baro ngatip pila puli ba na Ecclesiastes nong ga balai tangan puli biang ani ka por mata ka skamen na ba ka puli ka ktin ka jong blai ka angom ni ka ktin ka jong blai dan ka ayom ya ki baro bat ka por ya ka jing tmu baro apo ka beneng kalan ka ayom ki baro la na menta ka ayom pi bidang samla ka ayom papin le kemen na ka jing long samla ka jong pi ban shakri ban mani ban yaro you try ban play jing mut out try fi kidang step pi puli ka ktin ka jong blai fi plut por ban ya kren but try fi tia da mit fi plut por but try mdei baka samla ka jong fi la da fi pat de ka por tading ta kwa banong fi ka ni ka sngi ka moment out slai ban yo samla ni ban yo lok ha ka jim ka jong fi la da fi dang de ya ki khat snem ka de ya pi papin
Shakri syautra dalam di kapor. Dalam apa di kipau Bantei to. Ki arpau sheneng kalau dia pito le se ban perkat. Henry wala kata rufim day ban kerki iki barot na marutrai ya kita gi shakri u la tip lupa ya brew ban lam ya jim ge jong fi ne ya brew ban lam ya jim ge jong fi tadai ta nu snam la tmai fidim perkat tmai ki barot le se usai tan ong e bim sngo kan ja se ki perlok ju fi barot ki la yo samla ki don lagi jong ki girlfriend ki boyfriend ma nga kwa ban fi usai tan le se kwa pan i kata teng ki perlok le se ki kren ben ya fi ne ki si nyo ben ya fi bim pa dio samla le ne ki ya mo ki si fi nang ne nang tai ne kwa ban fi mlele fi mlele ha ga por ke jong ble le e kata ta wat kuslai e be in do fi de ka kamram ke jong fi ke de fin shikri ble nga ong fi do men ne ba exodus no ba arflai de kat arfsan ka ong Even shakri tribal blade jong fi te un kerku yo kpu jong fi ba de ge jong fi ba un shim na ge jingpang na pedeng jong fi utrau la dap ong ye kata utrahi un kerku ye kita ki bi shakri un ai yo kpu ke por ba biang ye ke por ba biang un shim ro ye ge jingpang ke por ke ba biang utra jungi ude ba biang por tadeng ta wanum kslai ke keru wanum kslai baling ham yo yeng no menta ka shong wai sa wat kslai pin sa yo la de ke por wat guslai baling am yo kaline baling am yo skuti na baling am yo jingker khung skir blai na ka ba no fi shakri bi oblai la de ka por ka skuti ka lawan yeng hi po phala jong fi na de ka kalile ne de ka yeng ka sam ne whatever kita gi material needs ki jong fi oblai on pen biang be enre ka banen kong ka long fi pen biang shwa ya kata ka spiritual need ke jong blai udan kam ban ye slok pi udan kam ban ye kren bat pi udan kam ban ya trailem bak pi badai tau kwa ban penon kamri ke jim ke jong pi dei tang kwa ban ong fi ke ne ke sngi wat nam kerki ya kita ki baro palada pila Nongkhryiem ru pimpat yok kon tip ya ne ke wai bo bleun sale be ya kata ha ka por ke ba biang ke jong u wat nam ku slai nga kwa ban ong fi lada pi kwa kon pi trai tip ya ke jing kwa ke jong fi ka babel ke kren shai ya kata ma lightly ki bentana ke tin ke jong blai habang ke puli na ke sam ke ar pho ke ne ke khot ke basau u blai wang gum ne un ai ha me ke jing kwa ke donot jong me ba un pendap ya ke jing perkat jong me baro ong ke tin jiblai ke ne ka sam ke ar pho ke ong gum ne Mela ai hau ia ka jingkwa ka donot jong ba mem shim la kentat ia ka jingkerpat kirim yang shintur jong sela. Ka ktin ke jong blai ka kran ia kata ia ka ei ka ba phi angnot ia ka ei ka ba phi thrang ia ka ei ka ba phi sliang ka ei phi kwa ka donot ke jong fi u blai un ai bet. Lagi puli ke por na ka sam ka blai phu nyau ke ne ka khat ka basau ong te pensu ba la dir hau trai te un ai ha me ka jingkwa ka donot jong me ta ka nei kata. Habai pensu ba ia blai un ai lut ifi. Ka Bible ka kren ni ka tamon Ecclesiastes nga jupule ka tabangan puli biang ni ka por ka bamanta Ecclesiastes long ba ar ka ni ka khot ka ba ar pho un riu ro ka tien ka jong blai ka angum ni na bar utau briu ba penso ba yo blai ai ka jing start ka jing tip ka jing kemen la fi penso ba yo blai ai ka jing start ka jing tip ka jing kemen tadi ta kum ki samla kum ki briu shakri yo blai happy shakri yo blai fi yo ka jing start fi num le bit fi yo ka jing start fi yo ka ida fi yo ka jing tip fi yo ka jing tip ki ba dai ki jong blai ki jong baman fi tip lut ka no ka dai ka no ka balat dai ta fi num le kul mar ka jim ka jong fi but fi yo ka jing kemen la fi shakri yo try fi yo ka jing kemen dai ta kom ki samla kham tam ngi de ban kemen but pi ki bla shong kha bla Nongkhryiem ru ka men sim ka jong pi ka David ban kemen Tadeng tao if you juling ai ge wat ju perkar ge boleh blame jubab yang boleh umle yang kwa belong if you blame lebet la de ka porun lebet kadai pi man ta tang ka wai ban shakri be yotra las dang snam to mai bo blay am ukmi lenti na pi ukmi lenti na mar ka jingwan ka jang uru kala hajan ukwa if even shakri na mar ka don ka nong ka ba kraw ya kita ki ba shakri yotra tadeng ta to man karhai man la ka sni ka kam ka jong try na mar ka ta ka jing 3 minute ka jong fi kam julong len ai hel try ka babel ka kren ni ka tangan puli na ba kum ta ko para banget ba it jungat to long pi ki ba ne scam bat ki bam kan ria no bat ki ba man karhai man la ka sni ka kam try haba fi tip scam ba ka ta ka jing 3 minute jong fi kam julong ka balen ai hel try ka shri man ngong ka jong paul si koren ka ni ka lanong ka ba khatsan bu pra ka kren sha ya ga ta tadeng ta to long pi ken ki bi ne scam ne wanam kan ria no blai ne ban shikri utrai
Yai ne ban money you try. Yai ne ban dan kata ke jere will try. Wanam kin ria no. But to man kerhai man laga sngi ke kam ke jong blay fi kem step on try me kwa an let you nam ta jong me. Try me kwali ai boring a try bang ala ban shakri bahai me ai boring a ne ka kam ro bang a try bang an shakri bahai ne ka kam namar me ai ba me ke ne ka kam ngan shakri bahai ne ka kam ka buram ke jome kan pa ho ne ka kam man ai ngai ke jing start ke jing tip man ai ngai ke jing kemen go try bang ngan try ha ne ka sngi da bang an le ha ne ka sngi ba de ka ta ke kwa ban ong fi ke ne ka sngi ke ba man ta phim dan kam ban ku slide ke do ta de ta utra le be ke baro ha ga por ke jong Hey, tran ker kui fi ni ski ke bamtam nai por fi ru ba finang la ban shakri yo tra wat ju ker ki baro wat ju snow diao ha bo blame pat ju bab ya ga jing duai ke jong fi wat nom snow do men sem ru ban shakri yo blay ke fi ben le ga long shakri be yo tra ai ka bala shai gan khuslai na ka ben tail di tan pli bien ke ta ka khat ma ya ga bangila ju pli ba na ka por shiga por no ma thios ke nikel nong ban riu ke ne khat ka balai pu sa bo jisu ong ke ne ga we Namar katawad khuslai nagabenta ka bala shai nabagata ka bala shai kan khuslai nagabenta ya laga jong iga sngi ka biang laga jong ka basniu lada ka perthayem ka sngi am ka di ka basniu ba tadai ta ka perthay ka wara ba tan ka jing sngiu hun ya phi ki badan ha utrai la tip lupa wala da pidan ha ka perthay ka basniu la tip lupa ban ya dai fi ban kerkhu ya fi ban sumari fi ban pendap ya fi ban le iki kamba nam ta ka jim ju fi Tragedi ubaga kerteng jo ulang bapla un le bi ki kam ki bapla naga benta ga jim ga jong fita da om nan kam man khuslai shakri bi ublai fin pet ka yeng kan kala ka bamot dai tang ma pi ka yeng ga jong pi barok kan shakri ublai ulok jo fin kala mut ki kon kan kala ka bamot ka dai fi ban shakri bi utrai bat ban up kmi lan ti bi ong balai nu lo kala un sakala un pet jai un sakala Ublay sakta ublay supin gno piong ki kon kim kala ken sakala kadai fi ban shkri ublay ai ngo ban yai duai be nam ta junkie ong ka tan ka por da ulok jo fi udi pinang duai la da ulok jo fi udi pinang duai ong be pagi kon pinang di nga nang duai la da pi ong nai di unang di shu ta la da pi khang li am nang double be atep ya ka ta ong pinang di ko pagi kon di nga nang duai nam ta jong fi bala da fi ngai kum ta fin I bo to ksui lai ran nang no but de ta lok jo fi on lai ki kon jo fi ken lai ta de ta da fi ong wat ka tai kan long double shu ta de ta nga kwa ban ong fi ni ga ski shakri yo blai duai na kam ta ka long yeng long sam jong fi duai na kam ta ki ba yeng ki jong fi duai nam ta ki lok ki jor ki jong fi ru bakin yo ya ga jing khu no blai bakin yo ki kamba no blai nai duai e ta na kam ta ka jing man toy la di duai ba ki we kin yo ya ga jing pedem Boleh kerkui fi ni kasi ini adwai kini kapar mentah. Try bor ini ki kon ki jong me try. Namar me pelong internet ik baro haga por ke jong me. Kadon ka ayom ba kadon ka por ong ka tien ke jong me try ik baro apo ka beneng but try sha you make all things beautiful in your time. Mangangai ko kon ra try nga dwai men kerku me ko pa ya kini ki kon ki jong me ko try. Namar sha ko mga omentan me pelong internet ik baro haga por ke jong me try. Kini kon jong me kinom lang kinom type and Nongkhryiem kinom dom ye me kinom pitar ye me go trial ni kinom do men sim. Habaki pat yo ya ga ka baki ang not nga nget the try haga por ke jome men le internet iki boro kan dalong bi ka por ka biang ka timing ka biang try me de blay bom ju bakla por me de blay bom ju der por me de blay bo biang por men anger ko ni ki kon jome bagani ka snam robor snam kin shakri yema kin yaro yema try kin pen crowd ik thing jome nga dwai ngi de ko ni ki kon ka thing jome jisu amen try anger ko fi ha is can do biang la shay ka sngi flesh bo